Ngi aingo U Blei bengila bandana ke yeng ke bakoi ke bakentang ke jong u hagani ke pono pai sngi bat nakaliang jo ke Balang Presbyterian Mawroh ngi pediang sobai pi baroh ki para bangeit be jo ke Balang Mawroh bat ki para bangeit be ki bana kiwei pat ki balang ki balawan syakani ke Jingiaseng ke jing syakri U Blei lembat mapi ki bapet bat ki bai asngau ling baka YouTube channel jo ke Balang ngi pediang sobai piru haga kerteng ke jong U Trai bat unong penem jongi u Jesus Christ. Kalau don kejing pentut kendiat nakaliang jong uslap ubahap hamar kapor bangimi na yeng bat don ki balahap mare syeng ban syim syatri lani ban say kali ban wan be syeng mane don ki bah lap uslap hasyiteng lenti tenre barok kini kilong kejing penihai ki bastat ke jong Blei kejing mentoy pat kalong ba ka kham tengen habangi syong hang ni hayeng mane ha yeng ke jong Blei to Blei Un kyrkhu yengi hagani ke jing syakri ke jing u ngini pendam ke jing duai U Blei bok pau jengi bahabeneng gi aingu yeme naga benta ke por ke bame aingi bangila ban selok langkum ne shibalang bangila ban pediang ru ha ke jing selok lang ye ki para bangeit ne ki bei pat ki balang ha ke jing syakri lang ye ke kerteng ke bakhoi ke jong me ngi duai ngi kerpat bemen kyrkhu ngi ko trai daga jing ton rekat ke jong me bat daga jing alam ke jong me ye ki benta baro jong jing syakri ke jongi ye ki ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro ha ke kerteng ke jong trai bat unong penem jong Jesus Christ amen ngini syakri U Blei ngini ruai ke jing ruai ke balai spa san pohon rio ngasngau ke ktien U Trai ba ong to wan hanga shong thait penthia laga khli rude yame ngan om kentat ngawan hu jisu kum ngalong la jingkit ru ngara nga shem ha u ka jing ja thait upen sngewbha yanga ka jing ruai ka balai spa san phon rio Bingan om kentan ngawan huji sukum galong la jingkit ngara ngasem hauka jingjatai Yun sngewbha yanga ngasngeu kak tin U Trai ba ong aku minga ai ka ka jing im bom jukut mentem di rulei kawan huji suban ganti kaumbaan jingim kasliang jonga kalaja dimentanga laim ngasngeu kak tin U Trai ba ong ngalong jing shan birthday tu pechang amen Syem sngewbha ka jing menru kan snei ngapen suci suban ka
jem uklur usgi tengah ngan yat haka jing shai jong u haduki artamba. Kakubor kabangin saya sngau nagakhtien ke U Blei kalong kane tuan hanga pi baroh kiba thait bat khia ka jingkit bat ka nongkren nagakhtien ke U Blei kalong ka gospel u Matthews kalenong ka khotwei ki khot arpu pra hadu laipo ngan pule ya ka gospel u Matthews kalenong ka khotwei nadu ka khot ka arpu san hadu ka laipo ngan puliru ka sam ka san pusan ka dekot ka arpo ar bat ka shithi ka nengkong u Petros ka lenong ka san ki dekot nrieu hadu nyeu Matthews khatwei arpo san hadu laipo men kata u Jisu ulayatho badula ong ngangu yame kokpa utrai ka beneng bat ka kendau bamela buri yakini ki ru na kibastad bat kibasian bat bamela penpau yaki haki kunlung shisha kokpa nabakumta kalaibet hakmat jongme ki baro la ai hanga na ukpa jonga omdonru uba itu yaukun henretang ukpa lemne uba itu yaukpa henretang ukun bat uta hauba uta ukun umon ban penpau ya o to wan hanga pi baroh kiba thait bat khia ka jingkit dengan penjem ya pi to shim ya kalungkor jonga pi to hikai ru nanga nabanga ubalui bat ubarit ru haga donot te pen shem ka baja thait hakimen Syiem chong pi nabakalungkor jonga kalong ka bajem bat ka jingkit jonga ka basting kasam sanpusan ka dekot arpu ar to bread ialah ka jingkit halor utrai te unshan yame on omsha ban penki yau bahok lano ru kasithi ka benengkong u Petros kalenong ka basan ki dekot nria hadu nyeu to pin penred ialah de namar kata hapo ka khti ba krau bor ka U Blei ba unyo pen krau ya pi hakaya babet dakaba bread halor jong u yaka jingkhu slai jong pi baroh naba usumar sukher ma u shapang jong pi to Blei Un kyrkhu yaka jing pule bat ka jing shashkor ka jongi yaka khtien ka khoi ka jong u to ngine pendam ka jing duai a U Blei u bok pau jongi bahabeneng ngiai ngo yeme na ka benta kanika no phais ngi ka bangila bandon ka yeng ka bakentang ka jong me ho uslap ula pentut kendian ya ka jingwan ka jongi shaka yeng ka jongme ba don pedeng jongi ki bara poi kham slem ban ya ka bangit mu ringi aingo bamenta bangila don ha ka yeng ka jongme ngila ban ai ya la ka jong ka bor bat ka jingmut ban shakriya me bat ban mat e ka jing don dekat ka jongme ngida duai ru ngida kerpat ru ba me men kren pedeng jongi da ka htien ka ba im ka jongme bat ngida duai ngida kerpat bemen kyrkhu ki benta baroh jong jing shakri ke jong yame ki jing ruai ki jing duai ki jongi ki jing pule na khtien ke jong me ki jing ai ki jing iska kam ke jong me ka jing shashkor ya ka jing ruai kerpang ka special number nagi khun samla jo ka balang rengkat ka jing besar na khtien ka ba im ke jong me ngi duai ngi kerpat yang ngi wei pi wei ki badon hakani ka yeng mane bade ka wei pa ka wei ka long yeng ka badon nong mi khmat ha ka ni ka yeng mane bad la don manu ki bom don ha yeng mane la ni ki bom don nong mi khmat na ka yeng jong ki ha yeng mane ngi duai na ka benta jong ka yeng ko trai la ki don na padeng ka jing pang jing shitom ngi kerpat ba memen pen khia eki la ka dei ba ki la jingai no name ko trai bat ba ki ya bat ka ni ka perthei ngi duai bo men Syiem ba khoj un pen kendo eki bahaka waipat kapor ngin yok banya selok lang habakila sung thu yala de habakila kendit ben rio bar habakila wan ban kieu shaka yeng ge jong me
Ngiduai ruko trai kanrat nakabenta gitu ki bala temen bat ki bamla so man kius ka yeng ke jong me ngiduai ngi kerpat ba men pej isnei kum yeki ba men kershan bor ma me yeki bat ndangi let mangi nakabalang naginong syarai bat ki khot committee balang ban ai ki ka sakramen ke jingkawai trai kin so tho bangidang ken mau yeki bat ki don apo ka jing sop jong ka jingesel lok lang jong ka balang ngiduai ngi kerpat men kyrkhu ya ki snat trekam jong ka balang ke jongi ya ka skul pen pau ya ka jingiaseng khna ya ka jingiaseng thai ya ka jingiaseng samlaru ngiduai nagabenta ki jingiaseng yeng baroh arteli gidong ya ka bible study ke jongi bat ya kiwei patru ki snat trekam jong ka balang ke jongi ngiduai nagabenta ka mission jong ka balang hangtia kha umrin hoi ngi ka jing plelat plelenti ko trai bangin yo no e ka jakala jong bat bangin yo ban sedang no e ka kam ka bangila ang not la bon snem ko trai kyrkhu ka mission jong ka balang bat penshai mame shapang ka paham jula kumno ngi de ben ya ngi ai ngo pat namar ka jing roi ka jing saiso e ka mission jong ka jingiaseng thai hang the ha et tang share ya ka jing la ban thungi ki laingut ki no hikai ya ka jing roi jong ka school ya ka jing yo ka jongi ka jaka bade ka jing thmu ka jongi ban tei no ya ka school jong ka jingiaseng thai ka balong hi jong ka balang bro ko wei kyrkhu ko trai gini ki jing persang ki jongi ai ka jing start hagi nong yalam jong ka jingiaseng thai bat jong ka balang kyrkhu ko trai kan ra nakabenta kam jong ka jingalap ka jongi ban yalap hapo la ka jong ka snong ko trai ban kenere ka khti ka jongi ban yarap bat ban penjam ka sur jong ka jingalap syapang Jesus Kristus nong pen im trai ngi duai ru nakabenta ki para bangeit ki bapang ki bisitam ki abon ko trai kerat ha unu benai Julai bat August ki balaya shitam bat ki balaya poi hospital ngi duai ngi kerpat men pen khia purai ki bat hadu menta ki dang don ki ba hospital ngi kerpat ke jing pen khia ka jong me ye ki ngi duai ngi kerpat nakabenta ki badon ki bahayeng bahas semru ki bapang ki bisitam ki ba ot ki ba khnyum kamen ngi kerpat ba memen isen amen pen khia eki ngi duai nakabenta ka yeng joi kong pol ji pasa ka balamat e ka jing khla no ka joi mei jong i trai kan rat ngi duai ka jing pentingen jong melo jong ki bat ka jing kershan bor ka jong mei eki bat ngi de duai ru ba men dorkat be temen besan is imle i balamat ka ni ka jing song si ha yeng jong i kyrkhu i bat kyrkhu yengi ru bangin long ki atiar jong jing pentingen nakabenta jong ki hoi kiwei pat ro ki bamat ki jing ki jing shitam bat ki jing song si hakini ki khendiat ngi kerpat ba khti blai jong me kan serpot serpai kan long rekat lembat ki ngi duai nakabenta ka balang ka jong i borok kawei ngi duai ko trai nakabenta ki bor balang ki bashalor ki synod ki jangi ki assembly ki jangi ni duai ru nam ta kiwei pat ki balang ki basakhi ka kerteng ke jong Jesus Christ ha ka ni kari khasi jantia ka jangi kyrkhu ki wei pi wei ni bo ti ki ko trai kra ki ti ki badan bor ki jong me ni duai na ka benta ka sngi bangi thung baga PCI kala thung ya ka KJP synod pedeng ngi ai ngo baga jingiaseng menem step kala ya be ya renti bat mentangi layo e kani ka synod ka batmai bangi da duai ko tribe men kyrkhu ya ka balang lajum khra ka ba pediang ya kani ka jingiaseng banthung ya ka synod bat ngi da duai ko trai naga benta ka jingiaseng bentaman sngi bat shibit damit baki eke barokin long ka bura me ka kerteng ka ba khoi ke jangme atrai ngi ai ngo emen ap tanu slap o memela ai ngi ulong ka jing kyrkhu ka bangi don kam ringi da duai ko trai kan ran la da dei ka mon ka ba khoi ke jong me bau nu slap unum penwit penthut ya ka ni ka jingiaseng he hang te ha ka balang lajum khra trai ngi shu IT ki eke baro akikti ki bedan bor ke jong me i duai ngi kerparu na ka benta ki nong sensar jaga jilla megalaya i duai na ka benta ka jilla megalaya i duai na ka benta ki nong sensar jaga ri India i duai na ka benta ka ri India baro ko wei i duai ko trai kra ba ka jing suk ka jong me bat ka jing roi ka jing par kan wana ka ri ka jongi bat ngi ya keu lang ngi ya san lang ngi ya roi lang da ki jing kyrkhu ki jong me i duai na ka benta baro ki ri jong ka perthai ngi duai na ka benta ka kam jaga jing alap aki ngi duai bangin la ban yalap e ka kerteng ke jong Jisu bat ban pen bena e ka jing pen im ling ba ka gospel u Jesus Christ kyrkhu ko trai kana ye ka ni ka jing shakri ka jong ya me ba di benta baro ha ka ni ka jing seng ke jongi ba andang ilet phai she yeng nginum mi
naga yeng mani kumju kumbangiwan han ring in yo naga ktien ga jang me ngin yo ga jing ban shai na uman sem ba khot yi uban kren uban ya salok bat ngi maap able ki pop ki palat kereng kang jungi ki babon bat pentamai ki jing im ki jungi bagin long ki jing im ki ba pediang hona khamat jang me ye kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro haka kerteng ke jang utrai bat unong pen im jungi u Jesus Christ. Amen. Ki parbangeit baroh jong ka Balang Presbyterian Mawroh lam kiwei pat ki parbangeit na kiwei pat ki balang ni ai kublei pi baroh ka kerteng u Jesus Christ u Trai ni ai kuberu i ki parbangeit ki bamla bandon hakan ka Jingiaseng Sni U Trai in sayo ban penmi yakan ka Jingiaseng hakan ka Sni lingma ka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh ka jingkhu blei pi haka kerteng ka thiang tamu tribe ang penim jingi u Jesus Christ i nongkren hapling jingi ilong i pastor jong ka Balang Presbyterian Mawroh I Rev Lyndan Syiem I belong ru chairman jong ka Balang ngi penpau jing sngu i pi pastor ya ka jing lakloi jong pi ban shim ya ka benta ka bakrau ka bakum ka Balang kalabu pi ban nongkum u nongkren ha ka ni ka nok pai jong ka ni ka sngi ngi duai bu blei un pun kubor ya pi pen slek do men sim khut baka kubor ka ba ngi sia ban skap ban sha skor kan long ka ba ai men sim yangi ki badon ha kan ka ying baka tang ka jo blei baru ketu bio ban skap ban sha skor lingba ka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh na kaliang jong ka Balang ki khot jong ka baroh ngi pha ka kyrkhu ka do pi pastor ha pinyo ka met ka bakwat ka khia ka ying ka sem ka jong pi mar kham tam mi ka jing sakri ka ba widan ban ai lu ka Balang bar ki bor Balang bahalor ubin kyrkhu ye pi met bat man sim hakani ka por in lumno ye ki jing aingu bakadin balum jing aingu ngakerpat ye must es matlang khot kum ti Balang banduai ya ki jing aingu tungi pendam jing duai kumne ba atrai ble bok pa jing benangi wadam kamat jome manangu ye me isha sngewbha ngi ko trai bandon ki ying ba khoi bi tang jome ban mane ban sakri ban pendon borom me ban ban kraw ye ka teng ki im don bor jome o ban yo ban sap acha skor ko bor ba kristian bi im jome ban kan tang ki konrat kat bi don ki ying ba khoi bi tang jome bagin long se ba bet ko trai ban roi ro ka teng jome ban ai ka jingu jro ye me kham tam e konrat ni omat yo diang ko trai ki jing ba man sim ki jing hikai ki jing kren ma ka kristian bi im jome rai kan ran ai ngo ye me nama ka jing kyrkhu ka bangeit the ka hai ka jing im jingi ki long ying long sem jingi kumni ka bangin long ka kanan ya lam ma bachai boringi na ka wai ka singi shkoi pat na ka wai ka tayo shkoi pat ka trai banang yo ban sakri da lu ye me oi banang yo ka trai ban ai ai shaka kam ka jame hakan ka por kumju trai yo ra akamat jame ngen ka jing ai ki barit ki jingi ki belong shibantan jing kyrkhu ba kraw jame malam the ka hai haka jing im jingi ka long ying long sem jingi isne kan rat ban pediang ki ban pen gentang pen khu I kan rat waswa ba ka Balang ka pandon kam ki shano shano ka trai kin long sha ula pen khu gentang khamat jome oi kin long ba Vietnam dapat kraw ku brom jome mara ka lama ka spel jome sejrong bat kham sejrong hikai kan rat e ngin ai kham tam e donot ki men sim jingi ban sakri ban pandon brom ka trai sinter ki si jong ji im jingi trai isne ban kyrkhu jong ka Balang ka jome kan mau kerpang ro ki wei pi kan ping ki stan apo jong Balang kan rat yo mat ki jing kyrkhu ki jing lam jim petin me kan rat kan mau ro try kan rat wei pat ki parabangi e jingi ki masula ban lang ban ka por badan pa ding jing le ki jing im kan rat mat ki jing pang system la ka long ki yeng ki system la ne ki hospital trai ngi dwai ki jing pan khia ki me dor ka chi me bat ki kan rat kan lo halor ki ko try pe kin yo pat ki met pe shat ba khlan ba ki ro kan rat kin yo ka lat ban sakri ban mane me kan mau kerpang ro kan rat mat ki jing em ko try mat ki jing pat ya para ki jing pher jumon hoi ki bala sha la ya lam bakla ki bor ki pathai kan rat a blei sem kan mau kerpang kum kita khot e ko try jing e blei ki jame bakin tip bakin suthu kan rat de dam ki phai sheme ki wat ka khamat jame kin yo ta jing su ka men sim ki ha ka long yeng lo sem kan rat isne trai ka ban kan mau kerpang ro shukri jame I pastor I basatang sibet por ka in sa yeng
ban keren ki sya ketien bem jeme hap deng jeng ki kum ki khon jeng balang ngai ngo ime try kana syakri jeme ka try mal ai ka sap kerpang hi kana kumno ban besar tik jing ba men sim ka try yang ki khon jeng balang try kana ingai skem ran ka por men keren leng ba jeng i kana ka khobor ka in pen sngo pring ka try ka long sya kana bi ka ban pen sting ka jingkit ba khia ka jeng i ban kan pen la ro i kana bi wan bread hame tang hame ka try ka jingkit ba khia ban ban ma jeng jing em ki ying ka sem kana ban gentang jong syakri jeme ka try do dong sim ba khot jeme bila kana bi besar men sim ka try ki jingbam men sim ba ka tin jeme isnem ne kyrkhu syakri jeme cái chính sách riêng ý nó ai cái bò nó ai cái chính start Japan nó ai cái chính có chính khia bên lạ bên tây khăm bài cái cam cho mấy cái mau rồi cái chính cái xem cái nào bị cái nhọ mà cái chỗ chính cái khâu lê cho mấy cái try lo cái try bên đó bắt sạ cho cái chính sách riêng ý IT cái chính làm cho mình xem bậc cho mấy bây giờ cái chính đuôi chính ý nó bahas cái tên Giêsu ngộ để mấy pani cái này Amen. Ngi pen pau ko jing songo ye temen besan assistant secretary jang ka Balang I bala ai ki jing pen bana but ye I khot committee Balang I bala pen gentang ye ki jing ai ngo lembet ki ashas ki bala lumi ki U Blei Un kyrkhu ye phi but ki jing shakri ke jong phi ye ka kam ke jong o ngi ne beteng pat ki jing shakri ke jong ye U Blei ngi ne rwai ke jing rwai ka ba ars pa andrio hang tai ngayo I jing phalla jing mut jeliu jong U Blei men ba pat thau ke Eden ula kre ke jing isnei men ba pat don ke jing pang nong pen khia ula bo ye ki nong shun ula e yung an yaro jiu nom do ke jing ruai ke ba ars pa anrio Jing mun chừng liu trong U Blei min ba pan thao ka Eden u la kre ka jing isnei min ba pan don ka jing pan nong pen khia u la Yakino shun ula yungan ya roju nomdu akajing pen imbam jukun kajing tu muchong ublai man ya lam kun ka jing dung sha ka jing long ki ru shai jing it ba na bam ju kun ka jing long U Blei ka kutum ki kun ka jing yam ha u jing su twai chong U Blei shibon ye itemen besan ai borlang wan swet I bala ai gitu ki kentien pediang sobha yanga bat ki kentien kyrkhu kerdo yanga bat ke yeng ke jonga nga pediang ye ki kum ki kentien kyrkhu kerdo na ka Balang ai U Blei baroh ki temen besan be jongi ye ki khot committee Balang ki long kme ki long pa ki parlok samla bat la don ki hep ki baret ke jing U Blei phiru ki ba kme bat ki ba yo sngau ya ke ni ke Jingiaseng link ba ke YouTube channel jong ka Balang ke jing U Blei baroh ha ka kerteng ke jong U Trai bat undong pedem jongi U Jesu Christ ngadap da ke jing kemen ke ba krau ba sasisien ke program committee kala ai lat enga ban same ke khubor na ka htien ke jong U Blei ban nga sang thoi ke jing khot ke jong U Blei ban basa na ka htien ke ba khoj ke jong U shi kentien shwa bangan poish ke khubor pan pau ke jing songo ya baroh ki balayawan ka khat santrik ke jong U Benai August ban ya snok tilang bat ke Jingiaseng samla ha ka to ke blood donation camp
tinamar ba ngala ay ka appeal hakapor ba ngaday ban kren ika khubon naktin U Blei Un July ban ngi balak hambun mentagasnem ngilayok khatsan unit kabalong hambun ya menchem snem ti nginjin dala poy hadu arpau unit ki ban ai snam ndrei sangut ki haban tengkai pat nagabentang ki bahayeng bahasem ki bala ban lech ke jing sumar bat ru nagabentai wei para bangeit I bala lech ke jing sumar hakawei ka hospital U Blei Un kyrkhu ya ke jing kershan ke jongpi ya ke nika kam ke babha nakabenta ke Dr. H. Gordon Roberts Hospital nakabenta ki balik ban sumar hangto to wan hanga pi baroh ki ba thait bat bakhia ke jingkit kani kalong ka phang pedeng jong ka khubor bat ka nongrim kumbangala ong bene kalong ka gospel Matthias kalonong ka khat wei ki khot arpu pra hadu laip ho to wan hanga pi baroh ki ba thait bat bakhia ke jingkit dengan penjem pi to shime kalong kor jonga pi to hikairu nanga nabanga ubalui bat ubarit ru ka do not ti penshem ka baja thait akimen sim jong pi nabakalong kor jonga kalong ka bajem bat ka jingkit jonga kalong ka basting bar haswa bangin yo sngoy ka kubon ak tin ka jong Blei ngin yo ek jing ruai kerpang na ki parlok samla ka balang ka jongi nga kerpat kin soba banang ya no memarsen de ban penbena pin yo ban ya ruai ke jing ruai kerpang sobhaban wanno ka bakerteng upen im yanga kinong ruai kilong I yarmon nong bet Jacqueline lingdo nong pure in dalam esperto marvelous donmon bans kemborlang lingdo nong pure yame da trang bo pang kinong tem I Mr. Pens kemlang renja badi Mr. Per naki maulong ngalayo sngoy kini jing ruai baki ruai ka Bible study bat ngala kerpat baki ruai mentagasngi namar ngangeit kan long jing kyrkhu ka bakraw na ka benta jongi upen im yanga Jingiaseng Sni U Trai
Kubli Shibun ye Yarmon Nongbet, Jacqueline Lingdo Nong Pure in dalam Esperto, Marvelous Donmon, Bans Kembor Lang Lingdo Nong Pure, Yame Datrang Bupang, Bans Kem Lang Renja, Bat Pernaki Maulong U Blei Un Nang kyrkhu Yepi, Bari Kejing Shakri Kejong Pio, Ngine Duai. U Blei buk pau jingibha beneng ya ingu yame nagabenta kani kapor bangila banios ngo ya katu jing ruai ka bakren ki men sim ki do nut ki jangi bau jisu long badap purai ki jing em ki jangi bat langi ya leng bakino ki jing eru u jisu khot ingi ban ong to wan hanga pi baro ki ba thait bat ki ba khia ka jingkit tingan penjem pi ngi duai ko trai bengin yo mat ki jing don rangkat bari ka bor ka jong me ha ka ni ki jingiaseng ki jangi menta Shimti yu shakri jong me badiban kren badingi baroh ki badiban sngau bangin mat eka jing don rangkat bad eka bor ka jong men sim bakhot yakini ngi pan ngi dem ngi ngo bad ngi pediang ro haka kerteng ka jong utrai badu nong penem jong yu Jesus Christ amen kapang pedeng jong khubor kalong to wan hanga pi baroh ki bathait bad bakhia ka jingkit ki kubor ki bangala kren borok sisnem nagani ka pulpit ki long khambun ki jinghikai shongten rai bat kiwei ki jinghikai kala de ka por yanga bangan airu ya ka kubor ka baya diamond sim ya ki jing don kam ki jangi bat ki jing shem jing kendu jangi nadu ka bakut jau benai Julai ngalas ngawi ka jingalam ka jau bleh hapok mensim bangade ban kren na ka gospel Matthews kalenong ka bakadway ka dekot ka war pupra to wan hanga pi baro ki bathait bat bakhia ka jingkit tingan penjem ya pi bun ki para bangeit ki mat e ka jingkhia halamen sim bat ki mat ye ki jing e halaka jong ka jing im Bun ki para bangit haka balang ke jongi ki badona pedeng ke jingpang jing shitom ha kini ki kendiat benai July bat August ngabu jingken ha bangili rung sa hospital lani ha yeng jogi para bangit nadu January hadu benai June ki don kendai ngut ki para bangit ki ba lapang ki ba lapoi hospital bat ki ba lapentip yengi bat nagaliang joka balang ngilalit kemi ngelalit ai jing Arab ru kum bajulong ke rukom yaki kendai ngut kata nadu January hadu June henry hadu bakut jo August pat kila kiu kensan hadu lai puwei ngut ki bapang ki basitom ki ba lecha sumara hospital ki bada pentip yangi bat ki bangila let ban duai kum kabalang bat ban ai jing Arab yaki kum bajulong ke rukom nadu January hadu June tang kumba iwei lani arngut agashi benai nadu hau benai July bat August pan arpu arngut ki bapang ki basitom kabamut kumba khatwei ngut shi benai kabamut lajan laingut ki bapang bat ki bapoi hospital lajan laingut hagashi tayo bat ngide ban let man katayo ban let kmi let jengo let duai ha hospital bar hadu menta kidang don ki para bangit ki badang sa ha hospital ha padeng ki jing sumar bar kitu ki balawan phairu kidang hap hi ban let sha hospital ban peniela de bat ban beteng ye ka jing sumar ka jongki
Haka balang ka jongi mentang iyak limba ka jing kam dei ka balang ka bahe rekat nungut kinia pangai sitom laingut saungut ha ka sitayo kadon ka jing ban khia ha ka jing mut kadon ka jing ban khia ka mensim kadon ka jing khuslai kadon ka jing perkhat ngan yo pisana naga benta ka jing sumar yaladi bat kibayeng bahasam rukiong nangnungin yo jingkershan ban beteng ye ka jing sumar ya ini ba iba tonjong ki ko ki para bangit ba haga jing rung haga jing selok ye ki para bangit piatu ba pidon ka jing sngo khia halaman sim ki ba phone ki ba kerpat jing duairu ki khot jong ka balang ka jongi ki ong da phimla ban wan ru nambar badan ha ICU sngewbha ban duai ling baka phone bat bengin bu haka loudspeaker kenang bakin yo snow bat bakin yo mensim ko ki para bangit bait hakum kani ka por ngidon kam ka khubor jong ka jing pentengen ngidon kam ka khubor jong ka jing aiman simingi kaban la ban kershani ngi hapadeng ki jing jong ka jing ki para bangit bait bat ki lok ki bait ki ba pait ki ba khmi ki ba yo snow ling ba ka YouTube channel jong ka balang le si don na padeng jong piru ki ba kendo jing halaga jing lani ki ba hayeng bahasam jong piru ki ba mat ya ka jing pang jing shitom ka jing duk ka jing kerdo bat ka jing kuslai nganget U Blei Un alam ya pi ba pin yo snow ni ka khubor ga ni ka por ba jisu un kren ya pi baru jisu un kta ga jing jong pi bat ka long yeng long sem jong pi Matthias khatweilen nong ga khot arpu pra kalalong ka jing kermen bat ka jing aimen sim yangi baro haki por jong ka jing jing shitom bon nangi ngitip lendat ya ka ni ka khot But they can nigga the khot kabala sanraningi habangi de ban rung shaka operation theater habangi de ban thia hang to haka ICU lani haka HDU ngai ladi haka por jong jingpang jingshitam ka bajur kumba ars laisna menshwa ngakan mau bakani ga de khot kala sanraninga lingba ka to ka por kidigi kentien jong ukun u jong U Blei U Jesus Christ u balong ru U Blei U kon u person u baar jong Trinity u bawan ban ong hangi towan hanga pi baroh ki bathait bat ki khia ka jingkit balada don manu na padeng jong pi ki bathait bat ki khia ka jingkit ki bala sngau ka jing ban khia jong jing u jisu ong ye pi wan hanga menta ba pin yo mat ya ka jing sting bat ka jing ja thait Kanang bangin sngau thu ya ka jing khia tho jong ni ki kentien ki jong jisu ngidi ban sngau thu ya ka jing mot tan rai men bau jisu ula kreni ki ngiju perkhat bon sin bakani ka dei ka de khot shapang ka jing pen khia Henry ngidi ban tip bakani ka de khot kalong ningkong shapang ka jing pen bon sin ngishim bakani ka de jing kren bau jisu un kit igi jing pang jongi Henry ningkong kadika jing khot ka jong jisu bau un kit ye ki pop ki palat ki rengkang bat ka jing pen rem ka jongi kadika de khot shapang ka jing pen nagabenta ki jiu ka spas nem ka benengkong kadi kalong ka jing hikai shapang ka jing pen ki jiu ka spas nem ka benengkong bon na ki nget ba ka jing pen kawan da ka babat perking ya ka hukum ya ki shipho hukum bala ai halor jo ulum sinai bat rius pa laiteli ki wei pat ki hukum ki bangila ban shem haki kitab ki jo Moses kani ka jing shanya haka bor ban bat ya ka hukum kam dei ka jing hikai tan rai jo kaniam jiu kam dei ka jing hikai bat ka jing shaman siem jo Abraham ukpa jo ka jing nget u Abraham lelei ushania ha U Blei bala nyeu ya kata ka hok ha u kani kam deiru ka jihikai tanrai telong ka jong Moses u balabu nengkong ya ka jutang bar hadien kata pat ya ka hukum u Moses ulong kawan shua ka jutang jong ka jingai bat kum shi benta na kata ka jutang ka jingai kawan kani ka hukum bapin ko ngo Exodus lenong bakat kendai kadika jingete jutang hapadeng U Blei bat ki breu ki jong u ki Israel U Blei wangan long U Blei jong pi ngan kyrkhu ya pi ngan pelat ya pi mon na bat long ki breu jonga ki breu ki la juba pat ba ki lo hooi ko trai bat kata ko long ka jutang jong ka jingai
But kumshi benta nakataga jutang ngiyo Exodus lenong barpo hakabo Blei Un lada pilong ki brio jonga ki babat egani ke jutang jonga kini ki long ki hukum ki bambapi pin ko ngo. Henry ki Jew haga spas nem ke benengkong kila klet ya ke jutang jonga jing ai bat kila penkela ya ke niam jongki naka niam jonga jing ai shaka niam jonga kamai ya ke hok. Baraka gospel ke jong Matius u Jisu la de ban pensyai biang sasisin yala de sha ki jat ben riu ki jong u ki bala klet ya ke jing ai ke jong Blei ki bala supet tho tang ya ka ne ka jing pendap ya ka hukum upen kan mau biang ya ki ya ka jing ai ke jong u Blei. Bat kata ka jing ai ke jong u Blei kawan lingba u Jisu Kris u Mesaya u bala kular uba pendap ya ki jing thu lupa ka testament ke barim baru balik ki kamba ban pensisha ya ka jinglong u khon u Blei kahima u Blei kalajan usim ulawan pimdan kamshu ban kit ya ka jingkit ke khia jong ka hukum nri wanno menta shau Jisu uban ayapi ya ka jutang ka batmai ka jutang jong ka jing penim daga snam ke jong u nri ka basngusi kalong baki rangba lingdo ki nong tho bat ki parisi ki nong yalam niam jong ki Jew ki la kentat ya gani ko khubor jong ka jing ai lingbau Jisu Kris ki la kentat ya u bau dei u Mesaya ki bat per king bat ki bat strat ya kata ka jing kamai hok ka jong ki daga ba pendep ya ki nrus pa khat lai teligi hukum bala tho haki kitab ke jong Moses kim tre ban pedeng ke jing ai ki bat per king ya ka hukum bat kini kinong elam niam jegi ju om tang baki bat per king ya ka hukum henry ki elam baklaru ya ki brio ban perkat ba la ban yo beneng da ka bale hukum la ban yo jing pen em da ka babat ki rus pak khat lai teligi hukum kila elam baklai ki brio ban jengai no naga jing ai ke jong Blei naga grace of God sha kata ka jing bat ya ka hukum sha kata ka legalism u Jisu namar kata ukren om tang ya ki nong elam niam jegi Jew om tang ki nong tho ki parisi bat ki lingdo bat ki rangba lingdo u Jisu kren ki riu pat ba u Jisu kren kat i bakloi ban yo sngau ya u khot ya ki wong pila bot ya gani ko hukum hadu kat ne bat pimpat yo ka jing pen em wan menta shanga to wan pi baroh ki thait bat ki khia ka jingkit tingan penjem ya pi baru Jisu dang yai khot yengi hadu menta ko ki para bangeit bait hapareng ki jingpang jing shitam ki ba pi laya lingba u Jisu dang khot saya pi ban ong to wan hanga pi baroh ki thait bat ki khia ka jingkit lingba ki jing hagalong yeng long sem jong pi lingba ka jing pat ka jing pra lingba ka jing bam ye so tho jing mut la yeng la jakatrei u Jisu ang ngalong uban yarap ya pi bara pering ki jingkit ki khia to wan hanga pi baroh ki thait bat ki khia ka jingkit baladon mano wan shu Jisu udai ma o uban ai ka jingja thait hagaman sim ka jong pi hatang iklet no yu Jisu hapering ki jing bon kam jaga jing em hatang iklet no yu Jisu hapering ki jing bat ki jing ya le ke bangi de ban ya lingba kalong ko mangiklet no yu kunlong Jisu hapadeng ke jing bon kam jong ke Christmas hakiwei pat ki por jong ke snem ngilaya na ko ka program sya ko ka program ngiklet no yu Jisu mangipat ki baya puli theology hapadeng ke jing bon kam jongi ban puli ki doctrine ki jikai song tan rai ban tho ki papers ban ai ki presentation ban penkre naga benta ki examine ngila tip ya doctrine henrengi klet no yo Jisu kata kalong ka jingma yang ipat ki baya puli theology bangi puli kum ka kot ngi klet pat yauta ubaki kot jongi ki sakhi ubalong u Jisu Kris bat nga khot ipi ka ni ka janmit om sha ka jihi kai shongtan rai
วันหลังอีดอนกัมเอกจิงไกชงตันไรงินสยอรุยกจิงไกชงตันไรนักเวกควอเตอร์สกเวกควอเตอร์งักขอดพีอมสกจิงไกชงตันไรเห็นไรเชวจีซูอุโคนจงอุเบลบารุเบลอุโคนงักขอดพีอมสกด็อกทรินเห็นไรเชวเมสไซอาอุบลาสเลอุจงอุเบลอุบลาวันสกนิกประเทศนักบันตาจงอีหากตุกกอดกับเป้านามกับจงจอห์นบันยันkakot kabapau nam jo John Bunyan kajingya lentiu pilgrim lane pilgrims progress ngipuli siya pang uway brio uba kerteng u Christian uba puli ya kanikaktien ka Jo Blei but andaw la puli ya kanikaktien ka Jo Blei usngaw to ya la ka jong ka jinglong pop but usngaw to ya ka jing penrem jong ka pop ka jing penrem ka di ka guilt But ndaw la sngaw to ya kapop bare ka jing panrem jo kapop usngaw to ba ple nga di bangeit ya gani ka jingkit ka khia ha ka met ka jonga upersang ban pelat ya ladi nakata ka jingkit ka khia ha ka met ka jong u henry umla namar ka ni ka jingkit ka jong u kalong ka jing bishar ka jong blei halor ka pop ka jong u bat ka jing ban khia jo ka jing panrem ka baude bangeit ha ka terpeng ka jong u Utau brio ba kerteng Christian hagani ka kot pilgrims progress kabala tho do John Bunyan ula de ban ya ling ba ka lenti ka ba e bat ka ba jrong bat ka ba shibon ki jing e reha ka ba kut ulawan hakajat jong ka ding pna ka jong Jesus Christ ula dem kho siu hangta banda ula dem kho siu kata ka jingkit ka ba khia kala hap no na ka met ka jong u kala hap no na ki terpeng ki jong u But ulamat ya ka jing snow sting halade ulamat ya ka jing snow sting halaman sim bakata ka jing ban khia kala do no kata ka jing snow bamsuk halaman sim ru kala jingai no usngaw to bau jisu ula siudap ya ka ram ka bapura namar ki pop ki jong u baru ang alalong ubalat lut namaru jisu la yap li na kabanta jonga ngakwa ban keli hato don mo ka ni kapor kibadang sngaw ya ka jing ban khia jonga pop kibadang sngaw ya ka jing penrem jonga pop kibadang shate ha ki jing long kibarim bari ki jing mlien kibasneo lada don na pedeng jong pi kibakumta one show jisu one show nong pen im un pen sting ya ka jingkit ka jong pi badon ai pi ya ka jing im ka batmai Utau bam simlatip ya kapop ula kalalong kapop na kabenta jangi kenang bangila ban long ka hok U Blei U ar korin lenong kabasan ka dekot ar puwei kani kalong ka dekot ka bakong san hadu kata ar korin san ar puwei ang apostol Paul na Maria utau bam simlatip ya kapop kabamudu Jisu lapan long kapop na kabenta jangi Kenang ban penlong yang ipat kahok U Blei U karam ka sya ka bangim la ban siu ka pop bat ka bainong jong ka pop ka baban khia ki terpeng jongi ulakit lu Jisu halor ka ding pna Kalbari baru Jisu la ai pat hangi ya ka hok ka jong u ka bangim sim la kamai henre ula kamai U Jisu na ka benta jongi baru la ai ruengi ya ka jing pelat na ka jing penrem bat naga jing bishar barula ai ru yengi ya ka jing kermen ya ka jing im bam jukut hato don mo kibadang don ka ni ka jingkit ka bakhia jong ka pop bat ka jing penrem lada don na preng jong pi kumta nga khot e pi bapin IT la di hau Jisu namar de tang hau Jisu baga don ka jing penim tang hau Jisu ka don ka jing pelat nagi pop bat naga jing penrem ya ka pop Wat pen la ka jong ka do not henry pen jam la ka jong ka do not but su IT la de how blei u kon baru kon U Blei u balang U Jesus Christ kumbang la ong ka ni ka dekot Matius katwei arpu pra kalong ningkong ka dekot sapang ka jing pen im henry ka ni ka dekot ka deiru ka dekot sapang ka jing pen khia but ka dekot sapang ka jing pelat nagi jingkit ki ba khia ka ni ka dekot
kadon ka jing day but kiwei pat ki jing ha ka jing ke jongi ki jing jong ka jing pang jing shitom ki jing jong ka jing ban khia but ki jing le ki jing jong ka jing shitom ayeng asem ki jing jong ka jing pat jing pra ka long sem ki jing jong ka jing sakut ha ki jing kerni ki jing jong ka jing bam yo kam yo jam war hadin bala pas bala pendep ki jing puliru ia kani ka khot ngila ban pania day but she bon teli ki jing joga jing she bon teli ki jingkit ki jongi namar kata kalong ka khot ka ba kraw but ka de ka jing khot ka ba mayan hadu kata kata Matthias khatwe arpu pra hadu laipo bon nangi ngidon ki jingkit ki ba khia hala jing haba ki breu ki khot ingi ki pastor ki temen basan banwan ha yeng jong ki athu igi jing ngi selok ki bat ngi bu jing duai hadin ka tangi set khop la sentur ki borok ba phia thu ki kut bai tang hangi ngim ju pen sngaw shawai ringi de ban sngap hala de namar ka kham sneu ban ekren ban kami syuk ke jing sniu ban keren pat ba kita kum juru lar phikwa ban yarap kiwei bakin kit igi jingkit ki bakhia phidi ban nang ban sngap jar hadien ba philaya selok ba duai naga benta jongno lar phidei ban yathu hau ble ke jing duai kama si kalong haba ki breu ki yo sngo igi jing jongno ki kloi ban yathu yo a yo b yo k yo d yathu ega perthai yo ble kim yathu haga jaka ban pen bhai ki breu ban yarap eki nang pen sniu daga ba pen sapriang ya ga khana lor ni lor hap shapang jongki haba pitip igi jing jongno wat ya tho ga pertai ya tho yo blei haga jing duai haba ki wan haba ki khot ki para bangeit yengi ki ya tho igi jing ngi bo jing duai haba village ka counseling ka bolong ka sngi Tuesday but Friday hang thea ka benta ka ba shapo jaga yeng mani phia thoi ki counselor ka kut ki baru blei bat ma phi ki ba poi hang to baru jisu uyarap lingba ki para brio ban duai ban ya selok ban ya kitlem ye gini ki jingkit ki ba khia na ka benta bon nangi ka jingkit ka ba khia ha jing ka long ka jing pang habangi ma jingpang kalong ka jingkhia yangi kalong ka jingkhia yagi ba yeng ba sem jongi habau jisu kit yaga jingkit ke jongi u jisu penkhia yangi ni ki jingpang ke jongi ka testament batmai kaya tho shmau jisu ubala penkhia yagi brio nagi jat jingpang ba pher u jisu ba pelat yaki nagi jingte jongi mensem bamman baru ba pelat yaki nagi jingkerni ki ba bon jat ki ba bon rukam u jisu la penkhia yau pat ba pat san ha ka ministry jang u ha ga ni ka perthai baru jisu dang penkhia yangi haduk menta ngiyo sngo ya ki jing thu khana jong ki jing penkhia ya ki para bangeit ki jongi ki jing penkhia ling bagi dawai da shin ki jing penkhia ling bagi operation ba don ru ki bamat ki jing penkhia klem dawai klem operation kadika kamba jong blei bala penkhia yaki kumbong hiwei ni kitemen basan jongi habangi ekren shapang kini ki bon ngot ki baya pang e shitom bawat la katne ki pang ki shitom ru aingo U Blei pastor babaro kilayok khia bat kito ki badang don apa neng jing shitom ru nginget ba U Blei Un penkhia eki ngilaya lingba ka jing tenju ngilaya lingba ki jing jong ka rai dam rei U Blei ula pelat yangi baru Blei ula penkhia yangi haga balang ke jongi ki don shibun ki balayok khia nagi bon jat ki jing shitom wat ki jing pang ki bangi Septing mensua bamla so ban penkhia ru ongno kum ka cancer bat kiwei haga Balang Presbyterian ngimju dapan long rukom ban penyang I testimony yano bau bleu la penkhia yanga henrei la dengi dai ban penyang ban I testimony ya kita ki para bangeit ki balayo jing penkhia kat no kan long jing sngai men siemingi ban tip bau jisu ba penkhia hakisla joga testament ka batmai ulong ujo jisu u ba penkhia hakisla joga history joga perthai mentaru henrei ngiyo sngo para bangit beet habangi lit rung bani selok haki yeng jongpi habangi
let chiki jingiaseng yeng pi ato ya ga jing pen khia ga jong blei halor jong pi U Blei ulong nong pen khia ka kerteng jo kalong Yahweh Rafa lani kum bagi ju ong pat ba Jehovah Rafa Exodus katsan arpun riu ngalong U Blei uba pen khia ya pi Isaya san pulai san laya tu lupa dagi jingem senam jong o lapen khia yangi kita kilong kikular jong ktien ke jong Blei bat ngi nget bau Jisu ula ban pen khia haduk menta balada don na pring jong pi kibadon ke jingkit ke bakhia ke jingkit haterpeng ke jingkit hamet jong pi ka ba pi ongamla sho ban kit manu ban yarap yanga ngong pi one show Jisu namar dei ma u ba khot pi uba khot yanga uba khot ya piru ki ba pe hapo YouTube one show Jisu on ai ma o ya ka jing pelat na kata ka jingkit ke bakhia le se don na pedeng jong pi ki bala ban keli kom no pan ba don ki bangeit ki ba duai ki ba IT ala de kim yok khia kat ba kiwei pat ki yok khia kani gari ko ke jingkeli ke ba e balai ba kini ha ba ki duai ki yok khia kini pat ki duai kim yok khia ngala keren ni kani ka sermon ka arpusan tarik Februari pila ban Sept ka don hang tu po YouTube henry lengkot ngakwa banong kumni ngim dei ban du bor du men sim hagi jing duai gi jangi ngim dei ban du men sim lada ki bangi duai kim yok khia bat ma phiru pim dei ban du men sim lada m yok khia no kumni namar bau Jisu namar bau Blei udon la ka jong ka rukom ban le ya kita kiwei bat ka jing im jong ki ka ye pher na ka jing im jong pi ka jing shem jong ki ka ye pher na ka jing shem jong pi ka por ka jing pen khia jong ki ka ye pher na ka por ka jing pen khia jong pi U Blei tip khambha hakanu ka por ban pen khia yano bar hakanu ka por pat ban pen khia yano nagata ka daw ka deingi ban sushania bet ha U Blei ban up ya ka por ka jong u wat ong ru balai ba mga nga bandale operation bat bandadi si bon ki dawai hadu bandi yok khia utai pat katai pat khela shu yok khia kimya lembagi jing kata kalong ko babu jing keli ya kamon ka bahalor du ka jong Blei manong khtin pareng kata kalong ko ba question ya ka sovereignty of God kalong ko babu jing keli ya kamon ka bahalor du ka jong Blei U Blei ulong unong tau khiu ula ban snaya kani ka khiu ka barit kani ka khiu ka kham he kani ka khiu tang da ka do bertha kani ka khiu pat ula ban penjeli pen itanat na sabar ula ban lekat ka bauman ban mangi kumu khiu ngi de ban pendam yala de how tau nong thau khiu reka banga kwa ban ong lengkot ru kalong kani bagi don shibon ki jing mentoi jong ka ding pna ka jing pen im ka jing pen khia ka jing pelat kita baroh kilong kibau Jisu la job na kabenta jangi kidon kibangi yo lut hagani ka perthai henry kidon rugi kyrkhu kiba ap hangte ka yeng shong ne habaneng habangin yo pura yaki U Jisu khot sngewbha yangi bangin yo ma ya ka jing don rekat ka jang u kadwei arbu kendai U Jisu ong to shime kalang kor jonga happy to hikairu nanga nabanga uba lui badu barit ru ka do not kadwei adpukan dai U Jisu penbut ya ka jing khot ban wan sha u uang shim ya kalang kor ngam changam ju so tho e kane bona phir phim so tho e kane U Jisu uang wan sanga nda phila wan pat uang shim ya kalang kor kai kane kalang kor ka jing batai kalong kane ka jing im kalong kumba lor ya kalengkha ka jing im kalong kumba lor ya ka penthor ka hali phimla banlat na ka balor ya kalengkor pihak ban lor ya kalengkor pihak ban ra ya ka to kalengkor tangba kau kawai kalong kane phila ban kit ya kalengkor marwai lani phila ban kit ya kalengkor padu Jisu kalamu Jisu ru phinha ban kit ya kalengkor hagani ka jing im Reu Jisu khot epi uang wan hanga bat ngini kit lang arngut ya ka ni kalengkor jong ka jing im ka jong pi bat hang ta pin shem ya ka jing suk ha ka ba pi lor kawai ka jing per ha padeng garep karyang hari khasi jantia
bat karep karyang syari Israel kalong ba mangingi lor da uway umasilor kat ba syatay sya Israel mensyuapat ki lor da ki arteli ki masilor sya kiwei ki benta jagari India ru da pipet ki dur da pipet ki video pini haba lor galengka ki ya shijur arteli ki masi ki tane ka wei galengkor dai tanghang ni ari khasi jantia jongi bangi lor ya ka penthor ka hali tang da uwei u masi barhaba lor syatai syari Israel ka por menshua bar chikwe ki benta jogari India kimju te lengkor lang ya arteli ki masi kibala rangba kibala san kimju te ru arteli ki masi kibarang khna kibampat so tho kijute ye wei masi ubala san ubala rangba ubala nang kumno ban lor bad wei masi kenrau umasi lengrau ubampat danang ban lor kenang ba une ubala nang un hikai bad un yalam ya une ubampat nang kim jute lang ho kila ban te ateng ngam ong kata henry bun sin hi kite ya une ubala kham nang ubala experience bad une ubampat danang ubarang susdang ban lor bat kani kalong ko rukom ke jongki uji suang haba pidon kamban lor ya kani kalengkor jong ke jingim ngin yakit lang ya kani kalengkor manga ubala mat ya ki jing baroh baru bala job ngan kit man ba mangai kalengkor bat ma phi pat ubampat sngau tho ubampat nang phin long rengkat bat nga kalengkor kalengkor kalong ka atiar ka bangi pendon kam ban lor ki penthor ki hali katu ka baba terpeng ngalak kelibha ka de ka juar katu ka ba khruot ka khendau katu ka bati ka khendau ka de ka phar ndala de banti ka khendau da ka phar ki sapan madan pat da ka moi kata ka de ka rukom ban lor ya ka penthor ka hali bat habate arteli ki masi utau masi ubala kham tebet ubala kham nang ukit ega jingkit ka kham khia baru neu masi pat ubarang sedang umasi kenrau umasi lengrau ma upat ukit ya ka jingkit ka basting kalong kumtaru habangi lor ya ka jingim ka jongi ujisu kit ya ka jingkit ka bakhia bat mangipat ngikit ya ka jingkit ka basting namar katau jisu ang to shime ka lengkor jong api to hikairu nanga nabanga ubalui bat ubarit aga doknot te pen shem ka bajat hat hakimen sim ki jong pi kumnung ishem jathat habangi kit ya ka juar ka bakhia kumnung ishem ya ka bajathat habangi lur ya ka lengkor ka bakhia ngi shem ya ka jat ya ka bajathat namaru jisu yang hasenda jongi uya kit lem ka nika lengkor lembat ngi utrai lang bat ngi ya ka nika kamram jong ka jingim na kata kadau ko ki para bangeit bait na kata kadau ko ki parlok ki bait ki bapai ki bakhmi ki bayo sngau ling ba ka YouTube channel jong ka balang kadaya phi ban jit lapin kit ya ka lengkor marway lapin ba ka juar marway ne pin kit pin ba ringkat baru jisu ukon ujong blei u jisu la khot e phi ba phi pin ya lembat o pim la lat na kata ka lengkor jong ka jingim ka shonga phi pin ba e ka marway ne pin ba ya ka baru jisu ang lar pikit pi ba nanga bat nga to hikairu nanga na bangau bolui baru barit aga doknot pin shem ka bajat hat hakimen sim jong pi haba pila hikai nanga haba pila bot nuksa nanga pin salong ubajat hat hakimen sim bat pin salong ubapalai haga jingmut jong pi don boong ujisu long hagaju kapor nong hikai bar hagaju kapor kakos jing pule ka jing ong ujisu long mo u teacher and syllabus ujisu dei mo u teacher and syllabus u nong hikai bar kakos jing pule ro udai mo u bahikai yangi kumno ban ema ka perthai udai mo uru ka nuksa ka bangin bot bangin yat haga jing em ka jangi bara banginang ban lor ya galang kajong jing em kumbau jisu lor badu yat ngin sa shem ken kabajat hat hakimen sim ki jangi ko ki para bangit bayet
Habang ngakren ni ka kubor ka ni ka por, ngakren de ka mensiem jong ka jingkit kle. Mdei ban syukular pi, balar pi wan shu Jisu, penlat ni ka jing baro, mdan jingpang, mdan jingkerdo, mdan jingele. Ka surok ka bala asyang dagi sentiu kulap ke ba itenat bad ke ba eubi ngamsim kulare pi kata ka banga kulare pi kalong kane bahateng ngin mat igi jing hateng ngin mat ye giding pengkiang bad ki mau jentot henrei da ka bor ka jong blei bad da ka jing rap ka jong Jisu pim kit lengkor marwei u Jisu kit lengkor lembat pi barun aye pi ye gi jing job ya ka jing job halor ki jing chong kani ka jing hato pi kloy ne ban wan shu Jisu ban pediang ban kit ya ka lengkor lembat u ban u deima u ban yarap yengi kung mangiju ay nuksa mangi ki pro pastor habalatung pro pastor yengi mdei bangi simtino ban pet ya ka balang ban penia ya ka nringi di ban traila kumno laisnem kumu pro pastor ban uno pastor rangba u pastor un kit ega lengkor ka bakhya u pastor un kit ega jingkit ka bakhya nagabenta ka balang u pro pastor un sanran ya u probationary pastor un kit ega lengkor lembat un buat nuksan unu pastor rangba un le kumbale unu pastor rangba bat ndaw labyang maun sa orden bat un salong u pastor kumjuru ha kani ka jing ngi ya rengkat baru Jisu baru niu Jisu kular ka dekat ka balai pau na bakal lengkor jonga kalong ka bajem bat ka jingkit jonga kalong ka basting kalengkor jonga kalong ka bajem bat ka jingkit jonga ka basting ngalapuli menena iwei Petros kalenong ka ba kalenong basan ki dekat riu nyau ki dekat ki bakong san epi bantip iwei Petros san lenong dekat riu nyau topin penrit yala di namar kata hapo ka kti bakrau bor ka jong blei ba anyo pen krau ya pi hakaya babet penrit yala di ban kit dia kan kalengkor rengkat baru Jisu bara ka wei ka singi ensa pen krau ensa kentiu ya pi dak ba bread halor jong ui ge jingkhu slai jong pi baro na bau sumar suker ma u shapang jong pi bread halor jong u ye ge jingkit ki ba khia baro bread halor jong u ye ge jingkhu slai jong pi baro na bau sumar suker ma u shapang jong pi na do ka sam basan busan hadu Matius khatwei hadu iwei Petros lenong basan u Jisu khot ingi wong wan hanga bread ige jing khuslai jong pi bread ige jing jong pi bread ige ding pengkiang ke jong pi bat ki maujen thot hakalantia jong pi anga ngan ai pi ge jing suk ngan ai pi ye ge jing job kiai ge jing ge ba pi kendo para bangeit beit kiai ge jing ge ba pi kendo parlok beit kiai kita ki mau ba mau san ki mau long mau te ki ba khangla khanglantia pi ba phimla ban poi sugar jing job ka jing ai ka jong blei ka laban ai pi ka jing job ka bor ka jong Jisu ka laban pelat ye pi negi jing te baro ada dona ka ni ka por ki ba mat igi jingkit ki ba khia ki ba mat ya ki jing ban khia jaga jing u Jisu ong wan hanga wan ma pi baro ki ba thait bat ki ba khia ka jingkit wong ka lengkor jonga ka long ka ba jem ka jingkit jonga ka long ka ba sting kado shuaban penkut ngakwa ban ong kani teng ngi Sept tieng ban wan su Jisu ngi Sept tieng ban ikit lengkor lembat u namar gi ong ngampat long la kloi bayo ka jingkit ka kham khia bayo ka jing jonga ka kam perking wat Sept tieng ban wan su Jisu lok bait parlok samla balasan larang ba le sidona pring jong pi pempat IT hau Jisu pi ong ngampat keloi nganang kwa ban ke jing halaga jong ka bor henreu Jisu ong wat Sept tieng wan menta wan ban kit ya ka lengkor lembat nga ka lengkor kalong ka bajem ka jingkit kalong ka basting rengkat baru Jisu pila ban kit ya ka no ka lengkor rengkat baru Jisu pila ban kit ya ka no ka jingkit
Namar day mo bakit lang bat pi, day mo uba ay bor ya pi. Wan para bangeit be wan chu Jisu, uday mo ban ay ka jingja thait hagimen sim bat ki dono jong pi. To blain kyrkhu yingi, ling baga to ko khubor bangilay osngaw ling baga jingroi kerpang, bat ling baga ni ko khubor ki bangilay osngaw nagaktin, nagabenta ka buram ka jong blay. Amen. Ngini duai. Bat namar baga ni ko khubor kadai ko khubor men sim. Le se dona pedeng jongi ka ni ko por ki ba sngaw to ba pidon kam ban IT ala de how Jisu. Ubani kit e kalengkor lembat pi. Pidon kam ban IT ala de how Jisu. Uba ong tuan hanga pi baroh ki ba thait bat ki ba khia ke jingkit. Le se ke jingkit jong pi kalong ko pop ki jing blen ba sneu ki jing kerni bon jat. Pidon kam yu Jisu ke jing em jong pi. Le se ke jingkit ke jong pi kalong bam don jing suk ayeng jing ele. Pidon kam yu Jisu kit e kalengkor lembat pi. Le se don ki ba mat e ke jing pang jing stam piong am la ban kit ye ke ne ke jing shitam marway hadu ke jing pen khia ngadon kam manu ban kit lembat nga. Wan chu Jisu kit lengkor lembat pi. Bat sha e nga ne ko por kumu pastor jong pi jong ka balang ban duai na ka benta jong pi ban ya side lembat pi. Ngia pelong Jingiaseng duai man kami si sajan. Ray mentang akwa ban pelong jing duai na kabenta jong pi. Ngia duai na kabenta ka balang step bat miet bo blain isnay. Ray na kapor ngakwa ban duai na ta jong pi. Baroh ngin pendem ki kli, baroh ngin kabrib ki kmat. Lalu bleu nongkren ni piling bagani ko khubor nga khot e pi. Hang nuno pi don soba pan idak. Ra la ka jong khti bat ngan duai na ta jong pi. Ublain kyrkhu e pi. Shibon bla ra khti ublain kyrkhu e pi, ublain kyrkhu e pi. Ublain kyrkhu e pi, ublain kyrkhu e pi. Para bangit bi hang tu halor don mo. Ublain kyrkhu e pi. Ato don kiba pai kiba khmi kiba yo sngaw leng baka YouTube channel ru. Ublain kyrkhu e pi. Tongin e duai. Ublay bukpa jangi bahabaneng yai ngu ime nakabenta gani ka por. Bamela ay ngi ko try kan rat ega jingi kai nagaktien ka ba im ka jong me. Bahagani ka jing im ngi de ban lor ya galang kha. Nray bangim day ban kit ya galang kor marway. Nray ba mame ko Jisu melong nongkit lengkor lembat ngi. Ngim kan tat ega jingkit kli jangi. Nray ngi pan jingi arap. Ba me men kit lembat ngi ya gani ka jingkit ka ba khia. Ngida duai ngida kerpat ko try. Memen juba bengi ko Jisu. Kibabon kibalara lagi jong ikti. Kum gadak jong jing IT ala dia me. Kum gadak jong jing don kam ke jong ki me ko try. Memen senran menyai rengkat lembat ki. Hakani kalenti jong jing em. Kibabon ko try ki yaman kamit. Namar ki jing jong jing em. Kiba jau mat lagi sangkle. Namar bapang basitam. Bat namar baduk jingkermen ya kala syai la sisngi. Ki babon ko try ki jau mat ki yam. Nagabentagi khun ki bayat bat ka perthai. Bat ki bajngai na ublay. Ngida duai ko try ka ni ko por. Men le ke ki bapala. Nagabentagi to ki balara lagi jong ikti ko try. Bat ba men pelat iki nagitagi jing nagabor ka jong mehi. Bat ki don ko try. Ki bamat ka jing bamesong tu jing mut. La yeng ay hasem, labat ki bahayeng bahasem, labat ki marjan marpan ay ki jakatray, bat ki basngaw, baga jing ya ilenti kalong daga jing do jing kermen suda. Atrayang ida duayang ida kerpat, bemen jubab na beneng, bemen penpao ya ka bor, ka jing penkhia ka jong me, bat ka bor ka jing pelat ka jong me ko try. Banginung kit ya ka nikalengkor marway, henry ba mameko Jisu men kit lengkor lembat ngi. Kidon ruko try kan rat kibas ngau bampat la ban IT ala de how Jisu ngidang kwa ban im ke jing im marway ban le kat bamon yat kat bamon ban ngis ngau baka babot yu Jisu kan perking palat ya ka jing im ke jangi ngidwai nam takum kita ko try la don bala IT ala de hagani ka por bagin ngau tho yala de baga jingkit lengkor baru Jisu kamlong ka baban khia henry kalong ka basting bat ka bapanjat hat yengi. Ngida duai ko try men ay ngi ka jing ito pao ka batmay. Bamangi ngimlong marway ka ni ka pertay. Nreu Emmanuel ublay lembat ngi. Udon rengkat ban ngi ban kersyani ngi. Ngi duai ko try nam tagiba pang besitom men penkhia. Ngi duai nam tagiba yeng kiba khuslay. Kiba api kiba pang besitom. Men pentengan men kersyan bor memeki.
Ngi duai ke jing pen khia jome halor ka Balang Mawroh ke jangi. Halor ki para bangeit ki badon rekat bat ngi nakawai ka tayo sakawai ka tayo. Ngi duai ko try kan rat. Ba memen kershan boring ngi kum ke balang bat kum ki para bangeit ki bejedon rengkat lem bat ngi. Ngi duai ko try ki jing ke bangi kenduk kum ke balang. Ki jing ele ko try ki lengkha mission. Kani ke jingkit ka khia palat ko try ka lengkha mission ngimla ban kit marway. Yarap le mingi ko Jisu kit le me ka lengkor ngi pendam ngi penrit yala de. Ba memen kit le me ka lengkor lem bat ngi. Bat hang tangin long ki nong job ko try. Ya kani ka lengkha ka ba mela bu hak mat jangi. Try kan rat don rekat ba kito ki bala do ki ba e ki ba thon ki ba mat ka jingsong si ka jingsong kenja ka jingsong blau. Ngi duai ngi kerpat ke jing pentengen jong melo jengki try kyrkhu ngi lang baroh ngi wanda ka mensim ke jing sngo rechisha ngi kala ka bamut na ke jing long barim bat ngi IT thamai ngi IT lot hame ko Jisu ye kini ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ke jong utrai bat unong pen im jeng yu Jisu Kris amen. Ngi lapoi shak bakut jong ni ka Jingiaseng ke jangi bat ngi aingo U Blei namar ka jing don rekat ke jong ulem bat ngi penpau ke jing songuru ye nongelam jing ruai Mr. Bayar lang wajri bat i organist Mr. Damishwa lalu lem begini ki perlok samla ki bapet ya ka sound ki bapet ya ka recording na ka benta ka YouTube channel jong balang bat baroh ki bedon betani ka Jingiaseng U Blei Un kyrkhu ye pi. Ini penwai ke jing syakri jeng U Blei ini ruai ke jing ruai ke ba sauspa lai pau sao. Perhadian ke jing ruai nga kerpat di teman besan ni belong i vice chairman ke Balang jengi teman besan PS kanayor in sngewbha ban sapelat ingi da ke jing kyrkhu penwai. Ali piba khuslai jing tengen bomla shem wan shaket jing isnei tungu to dem pli do nut blamong yathu lajat larem. Om don khuslai perthei ba beneng kamla tem ka jing ruai ka ba sauspa lai pau sao. Ali piba khuslai jingen bamla shem wan shaken jing isnei tu tem din tonun among ya tu la jon la rem om don kuslai perthei bab neng kam la tem jing sha yu ba yan will jing men yu right tong jing kermen bam la dam ya u ba pai hang ni u nong pen tien je nu ni tu ong om don kuslai perthei bab nei kam serpai hang ni ton nong pen im pen bang ni pen chen ki basul ki tu aje kap nei wan sha jing kawai in wan da shan yaskem om don kuslai perthei bab nei kam la Dangnya duai Blei kupa jangi bah beneng
ngai ngo e me tribe e na mata ke jinar rangkat ke jome la mangil ma kane ke jing shakri jongi na do ka sedang hado kane khlemat ke ba menta melaya laming e tribe e de ka bor ke jong men se ma kho jome angi osngo tribe men sem jome yai lai lo pedeng jongi kane ko por irap ngia tribe e bingen man tribe ke jimpen ko bor ke jome tribe e bangi ha kane kono ke benta jong jing long mi don irap ngia tribe kinang kum do ban sanya tli heme aban yai IT le di ha ke jing lam ke jing ten ti ke jome ke jing em ke jongi ngai ngo dam ta kane khubor e ke bo shakri jome la pesngo pastor kyrkhu ye kane khubor bo son sap trai kane khubor ke do not ke men sem ke jongi ngia trai jiso pedeng jong jele jong ke jing em trai jiso bi in ken mau ke ken ten ke bo kodor ya ke mela khot ngi trai ngin wan hame trai ban IT ke jingkit ke ba khia ke jong ke jing em ke jongi baroh Kemau kerpang ni lau jong sakri trai pastor. Trai bihe pedeng jong bik babon ki jingkit ki baidan. Anda kersan bori trai bi nang laban samyu kubor jong cik pani mai ke jome. Kubor ki bakodor. Nam ta jongi ku mupai lang apo ke balang. Akum juru haki por bagi jaka baro. Ki ba pedon kami lau jong sakri. Kyrkhu kene ke jing sakri jongi baro no. Hadu kene klim har kemata sngewbha ke bangu. Maap ki pop kerengkang ki mesyam. Marketeng Jisu ngi pani kini baro. Pada ke bawai no jong ke jing shakri ke jong ya trai. Pelajing ini kene ke por ke jing kyrkhu ke bakan sai ke jome. Atau air ba ke jing ai ke padap yang padap kerhai ke jong trai bano penem bi jong Jesus Christ. Ke jing ba ba phala ke mamayan ke banala ke jong blai ku pa na bom ju kot. Lemba ke jislok ke ba pentingan ke ba pensai bor ke ba penthamai bor ke ba penklan bor ke jong mense mokhoi. Kini ki jingkar kho jong ki lai hawai blai ba emba basisha kin shong rangkat bangi baro kumpai lang jom ha polo ke jong ke balang anya lamban beten ban kersan boring he ki por baro orang kat kham tam ban ke khubor ke yo sngo ke ke por orang kat ba kita baro ba mane ki ba shikri me ha gari ba kelang satla ke perthai naru menta shdo ki bom chu kodro amen